Kublaya P. Baro, Kanika Day Kadodashan Meghalaya, Bani Priang Sumpaya P. Shakanika Tup Kubor Mentaga Janmin, Shwaban Pai Shaki Kubor Kibabnia, Nipechwa Yakimat Bokongsan. Penshisha Kasorkar, Halor Kachinkano, Unong Yalam Kaseng VPP, Hakabaya Day, but Kaching Penbanatung Kam, Hapo Katanat Meghalaya Police. Ujor kaseng NPP, Persya ia ke VPP, halor kejingwan penthut kinong kersan, hagi jing alang paita. Yada kaseng halor kejing kersan ke MP Natura, halor ke CAA. Pelait ke RDA, yagi matre kam na kebenta ke election Lok Sabha, kular ban penurlong yagi jing dawa na kebenta ke ILP. Kelat armut, haga jingjia kala keterok hamau blay. But pensionur Uchesrang en Sangma, halor ki hok ban tebut lengba kasap jong Ki kubor ki babnia. Shipongwat ki dukot ki batamai ke Raja Sabha, ki labam smai hen negasni. Ushong Konor, Uchak Kedip Dhangkar, Ulapenya yakani kecing alang bam smai, haka yeng parlimen, kaba hanong ba New Delhi. Kini kikentop ya Mayang Bhai, JDF Bhai Nayak Changkaseng BJP, Milan Murli Diora, Naka Shif Sena Shinde, Karinuka Chowdhury Nakaseng Congress, Ramji Lar Suman Naka Samajwadi Party, Badka Sakarika Kosh Nakaseng TMC. Halor kecingkeno dangshen da UMLA kaseng VPP uba Adelbert Nongrum ha kabayadei bat kecing pendan kam bakla ha kecing penbana tungkam halor katanat Meghalaya Police usembut menteri rangba gejala uba Preston Tensong ula ong ba kecing kam da uba Nongrum kadai kecing bom la ban kmi benia ya ka office memorandum uba Tensong ula yaiban halor kecing perking ha kabayadei bat karta kabalabu na kabenta ke kampulit usembut menteri rangba ula pensyai ba kecing temu kalong ban penkutno ya ki jingkul mar jingmut bat ban penslur ya ki samla syakani kecing penrungkam ya ki kun samla kim dei ba song thu bakla ya ka tu statement ka ba ai iba adalba namar ka kan pen king klik pen ban ya ki kin ong ba la rolong tang min apply ni ngin apply tengok ka ban percaya ni ba ki dei ban apply kat kum katu ka advertisement ke bingla adep advertise ke bingla ai lut ji detail na rusdong kin ya syakman ya mentang edang pan pede ya ka approval na ka election commission balanung in operate no ya katu ka online application mentang edang app satang ya kata namar syang ni kwa bat sedang no noduk ka pratrik den rei menin den rei hadu mentangi pat yok ka clearance Kaseng National People's Party kan sa ujor siya ka Election Commission halor kejingwan penthut kinong kersan kaseng Voice of the People's Party hagi jingyalang patba. Ya kani layatho da President kaseng NPP Meghalaya uba Preston Tensong kum kini kim jiwan chia hagi por ke balalej. Uba Tensong ulaong bakum kini kibut yale persya kilong kibakta bha ya ka VPP. Hakaway pat kalyang uba Tensong ulayada ya ka kartong MP Natura ka akata sangma kabala kersyan halor ka Citizenship Amendment Bill batmenta ka CAA. Ulaong ba ka akata kala ay jing kersyan hadien ba kala penpausyay baling ba ka kernet ka bahenriyo kijaka ha Meghalaya ken light na kani kaan. See, from the state government side, we have our own, our own say on this, and the direction has been given. And I've told DG, I've told the respective SPs to be alert and also not to allow such disturbances to happen while campaigning. Any party, any candidate, wherever they go for campaigning, after due process, after due allotment made by the election commission, means nobody should disrespect, nobody should come in between to disturb such campaign of any candidates that we have. Ka Regional Democratic Alliance, hakasiba ar kala pelaj ikimat trekam jangka kumcu gejingkarpat na kebenta ke election Lok Sabha.
kini kejinga trelang jongki arseng na kabenta kini kimat trekam kalong ban pen urlong ya kejing dawa na kabenta kejing pen trekam ya ke inline permit ILP hagajala nalor kiwe pat kimat kini kilong ki khubor Kimat Trekam jong Regional Democratic Alliance ya kibala pelaj hinnen ka sngi ki degi jingshim kia jong ki artali ki seng ben persya ya ka jingti uranium haga jela haga ba kila kular ben kmibnya halor ka thup jong ka ST ban SC haga jela kila kular ru ban persya ya ka uniform civil code bat ki an ki ban kta ya kenyam kin ya le ban wan ra ya ka jing kranya sok bat ka HNLC bat ki wegi kin hun king atiar kum joru ban rat ding khong ya ka bam sap bat ban wan ra la shai la na ying ime ayu kan tia ya Meghalaya campaign jungi mental aku basi benai tam duna bat niso ba kalong ke badai jadi kum ke parti bangun wanra ya ke apil bat ki point bede nak benta kimat ki isu ki ba nak kaliang jong ka RDA bat kumjul nak kaliang jong candidate un simkam ya ki anda haba ula job ya kene election pemerintah Kam hadian habai keren bikila patai kubor unong yalam ka UDP bat ubalong ru menteri ketnat jengok kai perthei uba polling do ulaong bagi jingkam ba ka jing pentri kam ya ka inline permit ka la ban kta kin jingwan joki nong jingwa ka parthei ha ga jela ka long ka babakla ulaong ba ka jinga da halor ka jing mentoi jong ki pai ba ga jela bat ka jing tiu ki kam jingwa ka parthei ki di ben ya ringkan example of the US. In fact, the EU countries, they have very stringent laws where immigration is concerned, and yet their tourism industry is $1 billion industry. It doesn't mean that one cancels the other out. Protecting your interest and promoting tourism can go hand in hand. Hagawi pat kaliang ba polling do ula pen pawi ka jinkerman pa scam ba ukertong ka RDA uba Robert June Kharjarin ula ban kinjo sya ka thong hakani ka election MP Lok Sabha ula pen pawru ba ukertong jongki udon ya ka jingla banya kun persya ya ki wei pat ki seng sain perthei In politics there is a term called dark horse. If there were no candidates whose chances have been dismissed, the term dark horse itself would not have emerged in the parlance of politics. The fact that such a word exists also means that we clearly have the capacity to come up despite expectations to the contrary and be the dark horse in this race to the Lok Sabha. Ki artli ki kan hun sunrop jong ka RDA ki bakan thop ka UDP baka HSPDP kila ya bon kam ban bu ka jingkar pat ya upai ba nong the vote habaro ki laipun ritli constituency jong ka Khasi Giant Hills Battery Boy district na ka benta banyo ka jingkar shan ya ukertong jong ki uba Robert June Kharjarin Bureau Report DD News Shillong Arngut Kibriu kila khlat hasyan hadian ba ka wei katrok kabadon ya u registration number AP iwe hinriu TS kendai hinriu prakendai kala kala hapdeng jong ka National Highway 6 kaba ha maublei henne ka step kani katrok kaba na Andhra Pradesh kala wan na jawai hashwa bakan kala ha maublei hajan ka Hyundai showroom na kadaw kaching bom trekam ubrik kat kum kachinga thu dai ki board pulet laong ba kita ki briu kila khlat kidai kinong buat jong katrok kila persyang ban kanthi na jorong katrok haswa bakan kala ya kita ki arngut ki briu ki bala khlat la penkit no sha Shillong Civil Hospital na kabenta ban pendep ya ka postmortem kat ba gajing alap election Lok Sabha kadang ya chakmat kaseng kongres kala penlong ya gajing alang pat ba ha community hall ka ba ha Saiden nongpo henin kasni na kabenta ban yo cingkershan na upat ba na kabenta ukertong chong kaseng uba Vincent H Pala unong yalam kani kaseng ki kentop ya u Dr Celestine Lengdo
uba Rocky Mountain bat kiwei kilaya don lang ha kitai kesngi ha kawei pat kaliang uba pala ula shimbentaru ha kawei pat kejingalang pat ba kabalalong ha maulai stand bus hinnen kesngi na kabenta ban ai jingkershan ya u badru ya keseng ula ong ba keseng kala pelaj ya arpusantali kicingkular na kabenta ki nong shong shnong chongkari bat kattu katni ki badai na kabenta ka Meghalaya Kidkot jong kaseng senjuk kiseng samla na Bernihat Ribohoi District kilaya kendo ya Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC uba penyat sing siem badru ya usiem kahima meliem upa iem ainam siem hennen kasngi ban penpau ya kejing persya jengki jing dawa ki jat ban riau karo ban itu no ya ki kli nong sanchar jengki karo lang lani ki rangba snong jongki snong ki bahab hapo karaj marwet jong kahima melim Ribohoi District kila kentu bakani ke jing dawa kalong da hongpong ya ka an jong kahima melim act ar hajar nyo bat ka United Khasi Giantia Autonomous District Council Appointment and Successions of Chiefs and Headman Act khat khandai san phokhandai Wan man panjing sai halor jong kane kajing pan sanot jong kini ki parlok garo ke bakiwan ban pan sia ka sanat bakin yo bakin longbor ha ka snong ka thau ke jong ki ndai komangiwan sakana ka benta di office laya ka jing sai na kaliang jong ka konsil ka aga jing sai ba na benta jong kane ka kam baki garo ki numla satia ka nonur ban long kum kita ke masnong na marung kita stu sai bala don di kita ki kendon ki an bat ki ek jong ka melim dengan kemen scam pa nak ek ke bangiloyo ban keren bat ACM ngiloyo ka jipin sai ba nakaliang ka KCC kanang yai trei kanang yai pen hasusu ya kan ga benta ka banakan ki perlo karo ki diman ya kan ga jing yo sandat an ka jing nong basno ji ha kin ki snong ki jongki Shibenta ban pen sngo thu hapo ke imlang sa lang ki nong shong shnong kilaya lumlang na ka benta ka Special Voters Enrollment and Electors Photo Identity Card ya kani ka program la penlong ha ampati bazar Uchesrang en sangma ubalong unong ruai bapau ka tegathan ula shimbenta ha kani ka program ban pen I ya kasab ka jong u hakmat ki patba lengba kani kasab Uchesrang udon ya kicingthu ban penslur ya ki patba halor ki hok jongki ban ya shimbenta ha kani ka election na ka benta ban penwander ya ka lawe ha ka imlang sa lang ya ka World Homeopathy Day laju rakhi manla usnem ha ka shpau tarik uyayong kani ka sngi ka plelat ban khmi bania bat ban ya phleu jingmut halor ka jingchiet ya ki dawai ki babun rukom kum shibanta ban khmi bania la penlong ya ka workshop bat kumju ka seminar bat ka jingalang pat ba ha shilong halor ka chingthmu ban weng ya ka jing sngoth bakla ka bayadei bat ki dawai homeopathy haba ajing kren ha kani ka sngi u commissioner secretary ka sarkar jala u Dr Joram ula bancur halor ka chingdon kam chong baro ki doktor homeopathic bakin ya trailang bat ki we ki doktor ga jala allopathy. I would like to implore all the homeopathy physicians that you should work, collaborate together with the other doctors, be it the Ayurvedic doctors or the allopathic doctors, and ensure that the goals that we aspire to achieve for the state should be achieved. And for that, you should work at par and as equals with all the medical doctors in the state. Uwe unong bala ubatrei ha kacakatrei ha sok klur maulai mauro ula sha tombor ha giriu runar henne kasi kani gajing khlat no ka jong u kadai na kadaw kaching man saujur batla tip kerteng ya u kum u Arjun Rai basyong basa hanong mensong urang ba shnong jong kamauro iba HBR lingdo nong pure ila pentip bakani gajing jia kalajia henne ka step ha ka ba henriungut kirunar kibala ka dor yalade kilarong ha kacakatrei bat kila tombor ya uni unong bala Every day we're going to get things out. Yes, nong jang ipo. Kadang so klo pamuro.
Kalau gaya ke bah susi ke bah dan kalian jangan mungkin kit kam senang tu. Kini kejingja kerja kapur mesti apa bun nyimpui perkat bahkan jalan ni. Buat kisuan kibri ke bah nyimla ban itu para majan semua pun identify mana betai. Isurung sebuah sekali betai jimutri pemdai di Khasi tit sebuah. Pada din kata kita pet no kerja susi bah wei nak kini train. Kat kum cantik tu bakal. Mentangin pet ya kejing long jing man kesun beneng hanong ba shalong. Kejing shit kalong ROR point pra degree Celsius, but kejing kriat kalong kat lai degree Celsius. Kejing sngem ka hau kalong pra pawai na ka shispa men step, but sau pau na ka shispa jan min. Kala bandan kejing hap slap ka ba malu mala hakikat tu kat ni gijaka. Shwaban poi sha ka bakut chong katuk kubor, ngenya pet biang sashisin yakimat bakongsan. Pensisha ka sarkar halor ka jingkeno unong yalam ka seng BPP ha ka bayadai bat ka jingpen bana tungkam hapo ka tanat Meghalaya police. An ujor ka seng NPP persya ya ka VPP halor ka jingwan penthut kinong kersyan ha ka jingalang paita yada ka seng halor ka jing kersyan ka MP natura halor ka CAA. Pelaj ke RDA, ya kimat rekam nak kebenta ke election Lok Sabha, kular ban penurlong ya kijing dawa nak kebenta ke ILP. Kelat armut, haga jingjia kela keterok hamau blay. But pensionur Uchesrang en Sangma, halor ki hok ban terbut lengba ke sab jong Te paralok katung lapoi syaka bekut jong katup kubor jengi mentaga janmir hadu bangin daya syembiang bat pi la syai kesngi kublai pi baro.